Kadang jing shisha kata baham Meghalaya hi menta la kuruk bor daki hespa daki hesaipan but daki kwan mento yang di ben ongru namar bakial ki pet ekaneka sanchar khadar kom ka business opportunity ka bakin let yang thi ban panyar ya ka business la jong ni te babon lu ki deki nong khai marpo khando do yong ki ba menta la kuruk e ka bor no but namar baki deki businessman ningkong ka rukom perkhat jongki but balai baki le inte ru ka diban panyar ya ka business ka jongki kimdan ka jing champang ne ka jing sngo lem namar bun sin ka ka sedang na ka jing so tho para brave ka jing sngo lem ka jing tip ka khya ka shan kini kim tip te baki la em lupa ka saho paho em te kim ju la ban mudur ki kita ki policy kita ki an ki bala ban yarap yo bobon balang om tang ba kim la ban mundur kim dan pore ban persang ban wan lam kom kita ki ti haba phi ong bon ki bating ban mi bades sakane karan san jo kharar sanchar ba abon kom kini ko da ka por banga mot ban ya khun manga ubon ki ong phila tharai nama phi phim don ka spa pho